Dai khablei fi sashi sian daga kerteng ga thiang tam jong trai jisu ngasnguk men bangayo eganigala sashi sian ban kran pat shafi naga tian jong oblei hoi ki jingkran ki bakum ki ngi kran langkot kim dalong e kum ha ki jing sen ban kran la sia ka dor jong ka jingi kai lane ka bible study reina ngai la kum no pat kan long jingkar khu fi Kaya ka bang adon ban kran haga ni ka pork dia nagak tian jong oblei ka deish fang ka jingda jingker ka jong oblei ka jingda jingker ka jong oblei ngan ya lam ye fi sha ka ei ka baja ha ka testament ka barem le si ka bang ala ban ka ba fi tip ha ka ba fi tip baro ki saul nong jong ka kitab exodus khat way khat ar khat live at khat saul nang tungan pen fi ka dur kumno ba oblei ubu eka jingda jingker hangi namar ka eka baja hangta he ki exodus khatway khat ar khat lai khat saul nong kadai tang ka dak bat hangi mentangin so thu ka badai ka jingshisha fi da file sha ka bible ki eki baja ka testament ka barem teng kilong ka surngiyo la nei kilong ka dak ka ba findawan sha ka ya jeng ka jeng la ni ka testament ka bat mai ka ya jeng ka jeng ka jong Jesus Christ ni ya kendu ka ba shisha hang tai ka dei tang ka dak la ni ka surngiyo ka shadow ka ba hang ne ka dei ka ba shisha ka reality nan kran ka jeng da jeng ka jong oblei ha ka ba kum ka ni ka por ki break ni kran ba ka jeng da jeng ka jong oblei hot ka jeng sha ka ba crowd ka dei ba wat ubrio ubam shakri blay ngala banong lesi anda haga bor boy kendu ke jike haba uperta blay ukla ka ba mod open red blay yo snow fim laban le kata tadi jing shar mo blay di blay bana de jing snai ndai ka ba ngakrani ka jinda jing kia jong blay ngakran yangi ki krista mengin so thu haga no ko rukom ngiyo e ka jinda jing kia jong blay haga no ko rukom ka jinda jing kia jong blay ka wan shangi to Nanong puli Bible le shibon namar ka por kam shahi. Hakalomang ka ba khatway jong ka kitab Exodus fitep ega tu ka jingcha. Ba o blay on yo Moses. Blay on yo Moses on. Ngandang le sagway ka kamba. Ba hadin ka tau Pharaoh sa pelai. Kadai ka shanga jingyo alat jong ki Israel nori Egypt. Baranda oblai Ukraina kane hakalana ga bakhat ar uhika ye ki Jew lang ba Moses kumno bakin panyab do khonang brat lane u khon lang obesis nam ka karta bakin ta egas nama ga shauka jamki namar oblai ang shibet shitang senya u angel jengka jingya unia baron panyab ki khon ning kong baro jengka Egypt nadu khon jong faro ki khon jigi menteri ki khon jigi breu baro Hado ki khon ki jingri kimre tare ga bafla kay ga mga kwa pa ni fini ga por kalana ga bakhatla kalana ga bakhatar ka tin jong blay kang ki Israel anda kila ga kalana ga bakhatar ka thuingi na ki Israel kila punya du khona bra ka jingla kila ta ga snama shauka ka jing kham janki hakatu ka ju hi ka miat ka badai ka khat sau tarik jong bana baning kong Ubnai Nisan, Ubay Yahab, but Ubnai Leber, Yayom, Lani March, April, Jungimenta. But Nakadu, Nadu Kadu Jane Katsau Treki, Ublay Uhika Iki Jubakin Bam, Newsni Yoku Baklantia. Newsni Yoku Baklantia ki Haban Bam. But Ublay Omsha Yok Tiat Bandan had a yen to Israel. Now the Fipule ga Bible, the Fipule ga Tianja Ublay on Bal, the Kanuko yen ga Badan Kababu Tiat Hitisni, on ought not no bite by Israel, on ought not no bite Lamjong Try. Taddy of Fulla. Finda Poishaka Lonanga Bakatlai and the Israel Kilaya. Finda Poishaka Lonanga Bakatlai, but Israel Kia. Kaktian jong oblay kaya thu yengi penya na puli ni ga khot khandia kaktian jong oblay kong kaya thu yengi kong kum ne ka khot ka ba khan nyo kong kum ne sa ba ka khot ba khan nyo
Ublay shim la yalam yaki nakalanti kari Filistia. Nang taga dukhat ka bakha argong. Henry ublay la yalam yauto pa saudong kalanti kari khlau kaduryo basa. Fiina ko apa ni finiga por kaktian job le kanda ki Israel ki layai. Ublay uklam yalam yaki da kalanti jangkari ki Filistia. Neu yalam da kalanti ka bama uhi yalam. Kalanti ka badai shaka pang jang kaduryo basa ulani kalanti jangkari khlau. Ngan wan ba yung sisi na khmat tang khandia. Kabaning kong ublay uplo shay ki Israel bantas na magashaka jang jingkhang. Taudu khun lang brat ni khun blang jang jinglai. Nang tagap uang ki Israel bam yu kupu baklam thiat nado to ka janme bi penyap itu khun blang khun lang brat jang jinglai nganom. Nyo sri nang tagap lai anda bakila sedang ban ya anda bakila ya. Ublay uklam yalam yaki da kalanti jang kari Filistia. Kenmau ki Israel ni kapor ki poya ki artli ki la ki poya ga grass road. Ki hapan jir lakin ya ni em kalanti ka ba ublay yalam ni kalanti jang ki Filistia. Anda habaki ya kalanti ka ba ublay yalam yaki. Don ka way ka ba kraw ba jahan ni ka ba fin ka ba ngingi tip ha. Kaya ikata. Ka ba fipule ya ga dkhat ka ba Kadukhat kabalai kaba arfuai katien jong boleh komno baru try ulaya ashwa jengki mensngi bat how rishot o bat ulaya lam lenti yaki bat min miet ru how rishot ding ban ai ke jing shayaki nang ta ke dukhat kaba arfu arbang shim la shim no yau tau rishot o mensngi lemni yau tau rishot ding min miet nakhmat uta upai ba. Ada bagi Israel ki je banyai ka lenti mo traya lam on ka lenti je ki Filistia. Upa urishat o baru urishat ding. Baru ya lam ki dunia. Ken mau no ka bari fine por uni urishat o baru urishat ding ki. Kakran ka balingkong kakran. Ye ka jingdon ka jamo belai, lani ka jingkria je bakti jamo belai lord jangki. Uni urishat o urishat ding ukran ya ka Jingalam na jamo blay namar uyay nakmat jangki. Kabalay uni urishat o urishat ding Ukrania ka jing da jing kia jamo blay. Ngalabanom ka protection cover ka jamo blay ka jing tak jang ka jing da jing kia jamo blay. Naman da fipule ka lanang ba khatsa. La da fipule ka dakhat ka ba shipho. Ka ktien jamo blay kong ka ba kong ne men ba pharo nanang jan ki khun Israel ki le khmiet yala ki khmat para khmi te ki Egypt ki le be na dien jangki bar ki le khaw e shikan dai e upharo bar ki shipa jo ki be na dien kadau kalong ba upharo ula smoke men namar ba ki khlam le de klanti ki Filistia ki le shafang duria basa utip ba ka duria basa kala khangla te ki Ndre tiap pa baula syariam haga jindar ka joblay ha ublay la riam yu la ringpa yu ba unwan betong fite be tu jing shisha ka crown ba Moses on ana baki Israel kilayak yam kilalinya ka tinu be kom kilayak nyumro khndia do Moses on kini ki je ba fi imenta ga si fi ne issue lanu ro ba ka tin joblay ka ma da ba Moses ular rayu dingdo ular penkan di geduryo besau. Kama snot nat kadai bakat dkhana bakat kandai ko teu angel ublay kalau nang bakat saw mo ngapule ko bakat kandai. Teu angel ubalaya sheshua kadara ki Israel ulakin ria bat ulaya no na shadian jangki. Bat utau rishat no ulakin ria nakmat jangki bat ulayang na shadian jangki. Nada fi pulilat gani gani khat ba kalana ba khatsa ngana fi ki Egypt ki khamla ban betang ki Israel namaru ne rishat o rishat ding ula yang nadien jeng ki Israel bala penya khlat menne ha ki Israel ki yo faro ba ki sipai ki lakhi wen ki lakhnyo manta ka jing ki wen ka jing knyo ka jing kulumar jeng ka dai sa shapang jeng ki Egypt kan ma paralo kan ga ktien ga dai ga baton kam Haga bakum ka ni ka jing e lani la da ka jing e kawan ka jing e ka jing fi kam fe ka bakum no da fi yang haga nom rem je baktian jang oblay mdei ma fi ban ki wen
Deu bomman uban ki wen la da fite ban yen haga nongrim jong da tien jong ublay ngan wan sai sin ahmat snaba kai pat yang imenta kabaling ko ublay upalong shuaya ki Israel ban budak da tu snam jong haga shaukat ka jingka kan mau paralog ka tien jong ublay ka u Jesus Christ ru udah ukun lang berat jangka jing light jangi ngine fai bat nga naga shiti ka banin kong jong ball si korin kalau nang ka basan ka khot ka ba nyau ka tien jong blay kong kumne namar kata tu ngine pen khoi ndo fi au tau thiat ubrim ba fin yo long ka shin khoi ka ba thamai kum ba fi long ki ba khlam thiat namaru yo ukun lang berat ka jing light jangi u Chris gen la kenyano daga mta jangi lada fi puli bhai dalam naga bakhan arjun ki Exodus tien jong ublay ka utu khun nang bra do sistem ka karta ublay ukrana ba Moses so mela ban shim na ki khun na ki lang bra ni mela ban shim na ki belang kata de gtin badan chingmot mar ki lang bra bor ka krani ki Israel ki belang ka kran bor ki gentle haga ba khabdo ki lang bra ka krani ki bri ki shakri blay ki belang ki kran ki bri ki baganta yo blay let's say kata fila ban shim na fi puli ka lana ka ba afisan jong Matthias haga ba kran chmang ke jimisha di jai ben rio ba ki lang bra ki don sa kamon ba ki belang ki don sa ka diam ken mau ublay ba wang ki Israel da ki lang bra ro long da ublang ro long ka ba mot ba ublay ula da bolo pa itai da khanta ba da wan u khun lang bra ro shisha jong ublay u Jesus Christ u khun lang bra chang ke jing lai un yap om tang namar ki lang bra ki jiu un yap ro namar ki belang namar ki gentle namar jong fi ba namar jonga ta ga de ta ublay bu ka semua tenat haba ublay wang ki Israel haga tu kalau nangga bakhat way da fi puli wang ublay wang nabu ka jing fair pri ki Egypt bat ki Israel haga bagum ni ga por ba ka ya ka ni ga jing pang khlam parlo na ka fin so thu shai ni shab khra ada fila pediam ye Jesus Christ wade u khonang bra jang ga jing light jangi Fidar ga snam jung ga jing im jong fi la sai fi ga snam jung la sis pa fi ga snam jung fidon ga jutang jong ga snam na nong be haga jing im jong fi what you think ke ganja pang club what you think ke jing pang perthai ke jho ka bayang khli ni apang ni dari men ga do henry ken mai ke ganja club ublay nga bu ke jing fair ublay do nga da bu ke jing fair ken ma ngi de ki bro jong ga jutang ga sna ngi don ke jing fair ka banin ko ke jing da jing ke jo ublay ga sedang da ga sna kaba ar have to learn about arjun Exodus ublay wang ki jiu kan no fin ba pu kham thiat henyo sngi da ba pha fila ban pule learn about ar fula jo ki Leviticus ka khat ban rio kaba tai hindia hang to ki nyot li ki jing khawai ji ki jiu ba har to khat ba ong ka kran ru ya ka ni ke henyo sngi ba ki Israel ki ban ba mi pu ba khlam thiat banda dei hapo GSM Bible study banda dei hapo GSM nganjin dalam penong ye bangai banong lang henyau sngi namar kani ke henyau sngi ga dei ga badon kam henyau sngi ki Israel ke kimla ban mudur baleu baleu ong nyosi baleu ong rio baleu ong pra baleu ong nyau kema borok ki badon chingmo henyau sngi ki ju hadin ke nyo sngi kila ban shim yo thiat ki ne khleu jing ba nei balai nyo sngi ken ma pro ya ki ju ka dei shisha nyo sngi to por re na mar jong fi ba jana ka dei nyo sngi ta ba ka nyo sngi jongi ka dei kat banga dang shakriyo dry lani hado ba utran da wan ke nyo sngi to ala singa chu ongi fi kan dia nyo sngi u nyo ga Bible du udon shibo nyo ga Bible bleu pelong ga perthai Ndusi si ban nyau shong thai no namaru nyau boro Ukraine ya ka ka bala pendap lani ka bala dak pura lalang complete Elisha ong na aman sum nyau sien ha Jordan filai kitab jing pen pau ba kong shang nyau tli ki balam ka Ukraine ka jing pendap pura jo ka ya jo ka balam nyau tli
Pipai syaka kitab jumpal nang banrio ter nang tu hang tu dan pun ki nyau dan nyau tli ki jing pendai dan nyau tli ki turai nyau mot ki angel ki ban pun ki turai nang ta dan nyau tli ki pliang jing bitar ba anda habau angel bakat do uthe eto ko pliang jing bitar ka nyau fin da pulia ka kitab jumpal ka ba ka naka khat kawan ka sur ka basawa ka bang la pendap tare udak nyau ka bible kan mau paralak kan mau ka ba fin ka por ba fin semut hu ya gane ke kupu ba klam thiat kupu ba klam thiat yang begin hambam nyau si nong ye fi nyau si mot shilanter jing em jingi hadu ka jingwan jong tra ka nyau ka kupu ba klam thiat yang ke krane ka jing em ka ba khoi bat ka ba kanta kan jing em ka ba khoi ka ba kanta tangan si puli da ka jing tho na ga tian jong oblay ba ngan pedi fi kan yarap fi pengan puli se sian ga jing tho ka sidi ban kong jong pol si koren katugalan nga basang menenga puli dekat ba nyau mentangan puli rio nyau pra sisen puli nga pa fin snga pha kata ke jingle sarong jong fi kam long ga ba pha ha tu film jute pa ithia i ba khon khindia i pen siet ya barok ka we ka siling lon pu em namar kata tu ya pen khoi na fi ya tau thia oberem ba fi ni long ka sil khoi ba thmai kum ba fi long ki ba khlam thia namar ru yo khonam rat ka jingla jingi o kres ken la knya no adagam ta jingi kumta ti tong ine khawai om dau thiat uberem lemni dau thiat ke jing bishni bat ke jing bamman henry da ukpu ba khlam thiat jong ga jing sngur bat ka jing shisha ta ken parlo ukpu khlam thiat yang aba fi ka ba kran ya ka jing em ka ba ngia be she ga jing pen khoi la ne ka jing em ka ba khoi bat ka ba kanta anda fila pediang yo Jesus Christ ke jing em jong fi Pilarung haga jingda jingkia jang oblay. Mereka ika babuat e finanta kadai. Kemang ide ban im kajim ka bakhoi ka bakentang. Ka bangala ban kum ne kajim ka bangi em bai kat kum ka ketien ka jang oblay. Ka bangi pursang ban be shiga jingkhoi. Ka bangi shakru tra de ka dok no jingi bro. Ngimlan haga jinglong bre ngam bangi piang lot. Haga jinglong bre ni dan ki jing bakla. Mereka ba oblay shek pe boro boro ngi kadai. Habangi habangi kum jing thot oblay shek pe ngi. Langi yang kroin em na ta ka jaka. Baru boleh sepe ya ke willingness jengi ya ke mon jengi langi keloi ne ban yang no ban mare ban ya ya ke lenting mau kan to ngage fila ya kam ukpu ba kan thia ngi ke krani ke jing em ke bang ye be se ke jing ke khoi ban ka ba kan ta ke balai ke tin jong blai kong ublai wela me ki Israel om de ke lenti jengi Filistia ke ai ga ni yang ini Anda fisher kriblay paralok. Ublay unum yalam ya fi unum yalam ya nga. Da galunti jumuru berthai. Nginum la bandang ya biang galunti bakan jado. Ngam la phim la ngim la bandang mang shakriblay mangan ya pa halaka jom kaman. Kita gidei galunti jom ki Filistia. Ngira ban ya galunti ba ublay ukhat. Bat galunti ga bau beli uci ini. Hamta fidan kamar semut ko mangi fi menne. Habaki Israel ki jet ban ya galunti bau beli yalam. Habaki dan itu ke crossroad. Aga crossroad. Haki artli kila. Habaki jet ban ya galunti bau beli yalam. De hamta ki yo tu rishon of baru rishon ding. Teng ngingi ong ke jingda jingkia jang oblay. Ngap ngan kran de tin ga ba kham e da si. Ladang yim ya ya ka lenti ba oblay ukhat yang begin ya. Ladang ye kham im shisha ka jing kristan ka ba shisha. Kum noting in shukmi lenti bet ya kata ka jingda bat ka jingkia ka jang oblay. Namar ka jingda jingkia jang oblay ka wan. Day haba Israel hakatu ko por ki je ban ya iklenti ba oblay ukhat ikiban ya. Kum juro para lo nganai fini ka por da na fini ya ka lenti jang utrai. Nyendan hapok ka jingtap jong bense bo khoi jong blay nyendan hapok ka protection cover ka jong blay balada nyidan hakata ka jaka kadai ka jaka ka basngan tam ya ka jingim jangi nyidan ha ka jingda bat ka jingkia ka jong blay ken mawa ka ban fini ka por nganong sa jisia rishot over rishot ding hakatu hantaya ki Israel yang ini mentau dia mensi berkhoi jang oblay. Udah mensi berkhoi jang oblay.
Kakrane ka jing ran ka jong play ba ngi da open sim jong. Kakrane ka ti ka balak ne jong play ka jing im jing. Ka ba ar kakrane ka jing alam jong play. Jesus Christ ka no ba kan re jong yo ne so ang ka ba na ba ngalai no. Ka man to nga ba ngalai no ba on wa open sim mo ko. Dawan open sim mo ko. Jesus Christ on ya lam mi fish ka jing shisha baro. Kan mau men sebo ko ka jingalam ka jong play ka jingalam ka jong play yang gi khon jong play o polo ha lang ba frajin ki rom ka dakhat ka ba khat san tu de fi puleong ka ki bala yalam da men sebo ko jong play kita gi khon jong play para lang ka pa ni feeling ka por o men sebo ko do udai ka jingda jingkeri udai ka protection covers nganong ini kentien ko ka banga kwa phinda bat bah hadu kata kata Umense mukho jong oblay lani ka jingda jingkean jong umense mukho jong oblay ka protection cover jong oblay da umense mukho jong oblay kadon hamno haba ka snam jong Jesus Christ kadon hamno haba fiem ka jing ka khoi ka bangantang kadon hamno haba fifiya ya ka nanti ka oblay ukhot ya fi along if na menne ngim la ba jong bleu dau ke ya kadon kalanti ublay shule la kale kum to kam shuja la ka ja kum to kadadon kalanti jam ka jingda ka jingkia jam ublay fiya ba ka jingmi jam ki Israel na ri jam ka de ka dur jam ka jingya inti jam Kristan kum ba ki Israel kimi na ri jam ngiru ngimi na ka jinglong brau jam ka po ngiru ngimi na ka jinglong barem ka ju ka ibo ublay la mo dak hantai kadai yang i ka ju menta parwa namara tagadaw na ka pa ni feeling ka por na ka pa ni feeling ka por snap siya bangan penkut nganong kumni haba u faro u bet hongi ki Egypt u faro ye ki Israel kamor u kan rat jang ka jinglam bra kan mau setam ber upaman ru na ka pa ni feeling por unong la sha ga jing jang ba jang fi bangi shakri blay unong la sha ye ga jing jang ba fi bangi shakri blay Uni le ban bet thong ge jing im jing haba mi shakri utrai kamot setiap ki jing le ki jing e ki wan rei tang ka wai par long na fi ne ga por la la fi snow tho ba la fi pentri kam ye ka e ka banga kran diam la hai ni por man ta na ki light li ki e ki banga pan fi ne ga tin le fi da na ga jing da jing ke jong le kumba ubun sim jong le ka jong ka jong le ka pun ko mar yo faro ba de ka kan chi pai chu hang tai Kumtaro ubaman da wanyale ya fiba dena haga jaga bangin klumar jingmat ngi ngin ki jingmat ngi mensil haga jingdom kin klumar amar gedon haga jingda jingker gedon haga jingda jingker ka play amar da da ngau ka bari fili ka por khat do ya wai ngau ka bari fili ka por fidan haga snam ga jung Jesus Christ fidan haga jutang ga snam jung Jesus Christ haba fila padiang Jesus Christ ga jing jam fi Wadon kam ka day fi what you meet show na jutang snam jam try ka ba in ga jing go fi be ga jing ka ba khoi bat ka ba kanta ka ba lai in ga jing ka ba kat kum ka tin jam le ya ka lam ti kai bo ble khot ga jing jam fi shakri try da ka do no ma no what ya na ka jam come on what le ya ka lam ti pa thai what num le kai ga jing em fi shakri try te ham ta fin song tho Gidon haga jingda jingkia ka jong play Gidon haga jingda jingkia ka jong play nganong sisi snam jong Jesus Christ ka jingem go figem ka ba khoi ba ka ba kentang ya ka lati jo fige ba shakri utrai ka don no paro Fidon haga jingda jingda jingkia ka jong play Fidon haga protection ka bar jong mun se mo ko jong play katari ga jaka ka ba shngan tam Kabaw baman, kabor jingdom, kano ko snail, kamla ban katak tiya fi wala kan bet hong kano Fidon, haga jingda, jingkir ka jong play. Nano sa jisiya. Fidon, haga jingda, jingkir jong play. Ublay,